आ गया हमारा star. Ka kmie jong u Steve Jyrwa, ka Kong Bibi Jyrwa, ka kyrpad ïa i paidbah baroh jong ka jylla Meghalaya ban kyrchan lem ïa u Steve ba u mynne u en ha ka top 6, ha kaba ki dang ïakhun mynne baroh ki man ïakhun ki en haduh 10 ngut. Bad la Meghalaya dei tad u Steve Sohmen uba en ha kane ka kyrdan. Ka kmie ka la ïathuh ba bun ki man shah weng noh bad shin mynne u Steve u dang neh ha kane ka jong ïakhun ïakop chat kaba la pynlong ha nongbah Bombay. Ka la ïathuh ba mynne ka en rat ha ktei jong ka kmie ne ha i nongbishar ba un ïoh ban rung ha kata ka top 6. Baroh ka en ha ktei jong ki paidbah da kaba kin thep da ka vote jylla mynne ka sngi, jylla ka por 8 baje haduh 12 baje. Ka kmie u Steve ka la kyrpad ïa baroh ki paidbah jong ka jylla Meghalaya ban kyrchan lem da kaba thep ïa ka vote ha ka kyrteng jong u Steve. Mynne u Steve Jyrwa u la en hapoh top 6. Te ki dang ïakhun mynne baroh bynta ïa u chuki top 6. Ki dang en na rit 10 ngut. Te ki dang ïakhun bynta ïa une chuki top 6 na u Steve jylla ba u dei rung hangne hapoh India Best Dancer top 12. Te ki la sdang ban ïakhun ïa ta top 6. Te shin mynne ruh u Steve Sohmen u dang neh hapoh top 6. Te iwei iwei na rit ki en long ki da duna ki marks, ki da duna ki jong point ite, ta u shah weng noh la te top 6, shah rung noh da wei. Da u tet u Steve Sohmen, jylla ba u sdang haduh mynne u shah beit full marks, ki comment baroh la ki judge baroh u shah bha. Te u dang neh haduh shin mynne ruh u dang neh hapoh top 6. Te mynne ka en rat ha ktei jong nga ne, jong u Steve ne, jong i judge. Ki la en ha ktei ki paidbah. I roit i kynmen, i man ha chung man ha sem ki paidbah baroh awei. Ka jylla jong nga, jong chi kan. Ki hap vote mynne, jylla mynne sngi la sdang vote. Jylla 8 baje mynmiet haduh mynsngi 12 baje kan plie kane ka voting line. Te phi lah ban vote ïa u Steve da ka Sony LIV app. Phi dei ban subscribe ïa te ka app. Te phin sa shoh vote ïa u Steve. Te da wei ka account phi lah ban vote 100 ta vote. Awei account. Te ne u Steve dei khon buh katno? Buh ar. Dei buh ar. Phi en katno ngut ki khon? Saw ngut. Saw ngut. Ar ngut kynthei, ar ngut shynrang. U Steve jylla ba u dang nah, te por dang nah, dang dap te katno i khon lei lei da 9 bnai, 10 bnai la sdang dih, la sdang mareh. U Steve u dih kan re haduh 3 snem. U da cheng baroh u cheng nia baroh. U chu chong beit hajuh da dei ba u skur ruh chuba. Ta ka dei ba ka ai mynsiem ma mei ïa nga. Ki la dih thot dawai katno katno baroh long ïa dih re. U lah wa re. Ta da pynkhem, ki la ïa chah ban phah khem, phah sumar Khasi, dih chim doktor phareng, doktor ïa ïa baroh ruh en re. Ta mei pat de kajih u nalung chu chong beit te chir TV u chat soman soman pynkhiah te kajih. Ta sa ong amei ong ïa ne nalung te ngan chu phah noh da dance class. Long amei baroh jingmut de ka sniew ka sngap ktien paralok u ki ïathuh khana. Ta ka dei amei in nongkong eh ba u dih chah ïa u Steve ban dih chat. Te u la dih chat, u la sdang dih chat, dih chat te u la sdang dih, u la sdang mareh suki suki. Te shisnem tam te u dih chat Steve. U la sdang mareh, u la eh bad ktei bad kjat. Te hadien te baroh u la kwah beit jong chat, u kwah ra chichiar, u kwah beit te jong chat. Te hadien amei baroh ka long chi chi de manduk te hap dih bylla. Te amei baroh ka chong dukan. Skylla mei ka accident ka ur. Ka khat man kjat. Haduh da hap thep steel kjat. Ban bad te screw baroh kjat shin mynne ruh. Amei ka en hapoh hospital jin 10 sngi.